umdon boy, umdon jing tip, umdon jing start show, ha jing tep. Syaka ba mensalai. Kitab Ecclesiastes ko ang ndah bo brulej nagani pertai uyap ulej sha jing tep. Kani Bible kasi ko ulej sha jing tep. Hangta umdon jing start, umdon boy, umdon kakam, umdon jing tip. Umdon jing tip, umdon knowledge, umdon wisdom ha jing tep. Hari ni kitin jing tep hang ni hagatin original biang. Kadai kitin Sheol, SHEOL, Sheol. Pada yang kitin Sheol, lapan kelai ka dagan ni ke bertemai, kan ni ke biasa bertemai kong. Umdon jing perkat, umdon jing tip, umdon jing start haga perthai ke bayap. Haga perthai ke bayap. Ka biasa bertemai kong umdon jing start, umdon jing tip haga perthai ke bayap. Kan ni berim kong umdon jing start, umdon jing tip ha jing tip. Kitin original kepada kitin Hebrew kedai kitin Sheol. Haga Bible Septuagint. Ka ong ka umdon jing start, umdon jing tip ha Hades, ha Hades. Dekat dua Rims Bible pinpulai ka kepada ka Bible Katolik. Kau umdon jing start dan jing tip ha du job, umdon jing ken mau ha du job. Hell. Habu bru yap ke kitab Ecclesiastes kau tip ai.